Shubor nakaslem jong unong san hima. Villa Pinay. Naingo dong yung boleh kali kenal, balai ni kini ka jenjok tasngi, bangai kublai ru, yaki padba jong ka 8 Nongkram District Council Constituency bakala ibit nga badlong kumutaw dong mikman ban represent ya ka Nongkram Constituency bakaju ko por ngai kublai yaki nongkit kam jong ka party nadu i president lamba pat ka central body jong ka VP bakum jo wei pui ka jong VP ki bla tristom nadu bastang ya kini ka election hadu menta bagi pengayo khay jong ni so jenjok mentasngi. Hagabadai banya thau isi ne bagi perkat chmat kata ngai be start jong party hin saya don hi meeting ai baka party kan ses decide ni Kilami bon kerja kenor yang apa Amelia na dapat tuan ba in July ni yang konstitusi jinduna afgan beroleh ndai kata bang ai ke jurusan ini sa dan yung haga election te ki ba tho ki ba kunut ki dan bi ki tho ma te kata pa ka shong karaju petba ki la bishar kam start ki petba jong nong konstitusi ba da pa te bi kata te kila ba ni pet ji ma jong kunut ba nong konstitusi. Kedauba itu di bagi pajak la pai khmat cha ka voice of people party ka wei hi bade ba ngir ni pa bantrai runti bagai ka bahok ba banai cha ka ta chi sakri ka ba biang tam nam tan pajak ke mat terjemah benikong du pura kemudian di sini kum ka mat benikong hite kan ka bala te na kaliang chunga hite kan pa banai be ka chi sakri ka ba bha ko bai ba bahok pet na ta pajak ta hai. Mula view iya ha ko gajin mo ba dan kanya ka parti step ba. Ha gajin lam jong ba dan kani parti ka di biang tam khmat chunga te ka jentip chunga ka di biang tam. Ya kani te kumba ki pajba kila shania kani parti bat kila pai khmat parti pi tengir increment ni hatahi nani shmat.